Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka DBMN TV. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Shad eh rngiew ki samla Mawlai sawdong ïa u Bah Bright Starwell. Ki kyrtong UDP ki la jop 11 ngut ha kane ka election 2023. Jop san ngut ki kyrtong ka seng All India Trinamool Congress. Bad jop ka NPP 17 ngut na ki lum Garo, saw ngut na Khasi bad saw na Jaintia. To mynta ngin phai sha ki khubor kiba kham bniah. Naduh ka por dang saw tyngab, ki khun samla ha Mawlai constituency kim nang shuh ban thiah ban dem namar ki la thrang hir hir ban ryngkang na la ïing ban poi sha madan polo ban ïohsngew da la ki jong ki shkor ïa ka jingñiew vote na kane ka constituency ban tip haduh katno u kyrtong ka seng Voice of the People's Party, VPP, u Bah Bright Starwell Marbaniang u tam ne u duna ha kane ka kynti. Tang kawei ki la pynkhreh ban kaweh ïa ka lama jingjop. Mar ïa pyrta ka tynghong ba u la sdang lam khmat, ki nam ki la nang mih shad shi shad, ka shnong Mawlai ka la thnam puk kumba klang ding u skum kba. Mar ïa mih u Bah Bright Starwell Marbaniang na ka kamra ñiew, ki la shad lyngngoh sawdong ïa u. Naduh madan polo shaduh golf link, ki kali bad ki briew ki la ïaid kum ki matta. Ki kyrtong ka seng United Democratic Party, UDP, ki la jop ha kane ka kynti ki long: u Bah Lahkmen Rymbui na Amlarem, Bah Kyrmen Shylla na Khliehriat, Bah Metbah na Mairang, Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar na Mawkyrwat, u Bah Matthew Beyond Star Kurbah na Mawphlang, Bah Olan Singh Sun na Mawsynram, Bah Nujorki Sungoh na Mowkaiaw, Bah Mayrborn Syiem na Nongpoh, Bah Balajied Kupar Synrem na Shella, Bah Paul Lyngdoh na West Shillong Mawprem, bad u Bah Pius Marwein na Ranikor. Na Ampati la rah nam jop Miana D Shira Dadenggre da ka Rupa M Marak, na Nongthymmai Bah Charles Pyngrope, na Rajabala la jop u Mizabur Rahman Kazi, bad na Songsak la jop u Dr. Mukul Sangma, uwei na ki nongïalam ka AITC ha Meghalaya. Ki kyrteng jong ki nongjop na ka seng NPP ki long kine: u Pongseng Marak, Sengchim N Sangma, Ampareen Lyngdoh, Sosthenes Sohtun, Wailadmiki Shylla, Rupert Momin, Sanjay Sangma, Marthon J Sangma, Sniawbhalang Dhar, Abu Taher Mondal, Prestone Tynsong, Comingone Ymbon, Limson D Dangma, Subir Marak, Timothy Shira, Rakkam A Sangma, Jim M Sangma, Ian Botham Sangma, Conrad K Sangma, Santa Mary Shylla, Jimmy D Sangma, Damanbait Lamare, Marcus N Marak, Arbinstone B Marak, bad u Bah Thomas. Ka Congress ha kane ka kynti ka la ïoh jingjop tang na ki san ngut ki kyrtong kiba kynthup ïa u Bah Charles Marngar na Mawhati, Dr. Celestine Lyngdoh na Umsning, Bah Ronnie V Lyngdoh na Mylliem, bad Bah Gabriel Wahlang na Nongstoiñ. Ki lum Garo ki la pynmih tang uwei u MLA Congress, Saleng Sangma, na Gambegre constituency. Ka seng Voice of the People's Party, VPP, ha ka sien kaba nyngkong ka la jop saw ngut ki kyrtong kiba kynthup ïa u Bah Ardent Miller Basaiawmoit na Nongkrem, u Bah Bright Starwell Marbaniang na Mawlai, u Bah Heavingstone Kharpran na Mawryngkneng, bad u Bah Adelbert Nongrum na North Shillong Mawkharjaiaw. Katba ka seng PDF ka la jop ar ngut na Mawkynrew, u Bah Banteidor Lyngdoh bad u Bah Gavin Miguel Mylliem na Sohra. Ka seng HSPDP ka la jop ar ngut na Mawthadraishan, Bah Shakliar Warjri bad Bah Methodius Dkhar na Mawshynrut. Ka seng Bharatiya Janata Party, BJP, ka la jop na Pynthorumkhrah, u Bah A L Hek, Bah Sanbor Shullai na South Shillong Laban, bad u Aki Sangma. Ki Independent ki la jop ar ngut, u Kartush Marak na Baghmara bad u Remington Gabel Momin na Rambrai Jyrngam. Hadien ba la pynbna ïa u Bah Balajied Kupar Synrem kum u kyrtong ba la jop ha ka election na Shella constituency na ka seng UDP, ki nongkyrshan jong ka kyrtong na ka seng NPP ki la dawa, kyrpad bad ban pan na ki bor ba pynïaid ïa ka election ban ñiew biang ïa ki vote na katei ka jaka. Ki bor ba pynïaid ïa ka election ki la kyntait ïa kane ka jingkyrpad bad la pynneh ïa ka kyrteng jong u nongjop kumba la dep pyrta paidbah da ki nongpynïaid election. Kynsan kynsan la khie buk ka huri hura ha kaba ki paidbah ki la kawang maw ïa kane ka ophis treikam bad ki la pynkhyllem ïa ki post solar light. Ki pulit pynlip ding ki la synreit ki paidbah da ka um ban pynthanda ïa ka jingkhluit jabieng ha kane ka por. La la to. Bit sngap. Ka wan khnang beit. U Deputy Commissioner and District Magistrate West Jaintia Hills District Bah S Sohliya IAS u la pynjari da ka curfew ha ki thaiñ Sahsniang namar la suba jur ba kan khie ka huri hura hadien ba la dep ñiew ïa ki vote jong ka election ba la long ha ka 27 tarik u Rymphang. Ban ïada ïa ka jingim briew bad ïa ki mar ki mata, u DC u la ibit ban pynjari da ka curfew ha katei ka thaiñ mardor naduh ka 2 tarik u Lber haduh ban da pynbna da kumwei pat. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun.